Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajingdan ki Pulit Shenrang Hakilenti Singkian Kaduna Bha, Hakapor Bakhenyo Trap Integrated Territorial Organization, Kalayat Paidbah na Civil Hospital Shillong, Sha Secretariat Batchiyang Sa Umentri Rangba. Ki dekot ka Hito bat ki wei, kilayalum shwa hajan ka Civil Hospital, bat hangni kaladon ka Jingïaid bat ki Majestor. Hadian ka Jingïaid bat ka Jinglang ka Bashipor, ki dekot ka Hito bat ki wei, kilayat Sha Secretariat banlet berat da ki Sentio. Kani ka Jingïaid Paidbah kalong ban persya halor ka Jingbom pat sospon, ka sorkar ya ki arngut ki he pulin, ki baladan kti ha ka Jingle tomen, bat siat leer pensat khmat persya ikinong hikai skol kontrang, ha ka Henry tarik risau, ha ka por bakila letter Sha Secretariat. Henry kabalingo kalong bahakapor ba kinong hikai skol kontrang ba kentup yaki Kynthei kilayat Paidbah ha Henry tarik risau om shemladan satya ki Pulit Kynthei. Mentagas ni pat layo I ba ki Pulit Shenrang ki Dunabha halenti singkien bat lapan abat penyang landa ki Pulit Kynthei. Ha kerdop sekretariat ru lapan abad da ki Pulit Kynthei. U Presiden ka Hito u badan bok dakhar Ula kentui ki para dekot ka Hito bakem dei satya ban jerongti ya ki Kynthei namar kum ki Shenrang ki badan kaman kem dei ban le kumbale ki Pulit ya ki nong hikai skol kontrang ha ka Henry tarik risau. Go!